Nai ku blai e pi wei ha ka teng ka batyang tam ku Jesus Christ ulang ma pentin jum bat agani ka por na don katu kat ni ki bentang na tien ka jong blai panwan ra ku ji kusan agani ka clip mat jong ni ka por ka benta ka bang kwa panwan ra pring jong pi along kunno ngan ma pi la de pi ki don bun ba ki priu iba Yeshem aga jingir lese ka jing bakla ka bakila le kapok ka bakila yat lengba ka jing boman ka jing sniu ka bakila ya jam but onda haba kila ngam hangta ka imlang salang ka tit ya ka pop ka snong ka thao ka yeng ka sem ki lok pi jor ki tep but wat ma pi dala diru piai ban kan mau ya ta ka pop ka ba pilale bat ka ba penong ya pi pa ba pimla su wat ban ma ila di namar kata ka jingpoman namar kata ka pop di ka jing keren na gani ka clip mat ka long bat ba kumno yin la ban ma ila di habang idon hapreng jong ka ba kum kata ka jing yesiam tu ka jing na kwa banwan ra be na ktien ka jong blai ngangai ba kan long ka jingker khu na kan ta jong ka banin kong e ba phinla ban ma pila di ka de ban don ka jing smo si ba riu blai ka ban yalam shi ka jing ka bible ke thu yangi na ka city upol ars ki nong koren ka long panyo ru ka sipo ka ong na mar ka ta ka jing smo si ba riu blai ka penlong ka jing kala ka ba mot sha ka jing pen ka bomba besyo henry ka jing snowsi ka jong ka perthai ka penlong ka jing ya hangning yu i ba ka bible ka hikai yangi ba ka ong ba ka ta ka jing snowsi bariu blai kan penlong lani kan wanra kan hikai yangi sya ka jing kala ka bomot kan penlong yangi bangin siem ya ka senjam juga jing kala bomot but habau priu kala bomot kani kan yalam yo priu sya ka jing im ka bomba biesu ina kata ka daw da pidon ka bakum kata ka pop ka ba philale kum ki priu phimla su ban klet phimla su ban ma le si phimla su ban le da ka nu ka wei pat ka boy ha ka jing im ani da ka dala ka jong ka bor phimla si ka bron kam ek long ban wan show jisu wan da ka ni ka jing snow si bariu blai bat bakane ka jing snow si bariu blai kan yalam e pi sya ka jing kala ka bomot bat kan yalam ru sya ka jing em ka bomba besu namar ka bible ka ong henry ka jing snow si jong ka perthai kan penlong ka jing yam anoi pi don armut ki brio kita kidai ki senran ki jong jisu ha ka bible uwei na kita udon ni ka jing snow si bariu blai but uwei pat udon ni kata ka jing snow si jong ka perthai but ume wadon ni ka jing snow si jong ka perthai yalam e u sya ka jing yam but me pat badon ni ka jing snow si bariu blai yalam e u sya ka jing em sya kata ka jing em ka ba thamai ka jing em ka ba karhai o Christ Jisu ka jing em jong ka jing jom wei de Petros hadin bola len yo Jisu mau Jisu la yatu lupa om shwa wo siar un rio memen lan yang alaisien bat shisha haba hakasien ka balai go Petros ulen yo Jisu bukan i usiar bat hangta ka Bible ka yatu ini ba u Petros ulami no shabar na kata ka jaka ka bola len yo Jisu hakasien ka balai ulami shabar ulalen yar hang ya kata ka de ka jing snow si pariu Pagi yo ibo Jisu anda bala mi pat ang jingta wan Yeshem yo Petros open cup yo Petros da kabor ka jong mensi makoy ulong udong pla yo Jisu Christ hadu ka sni ka baunyap simla lensyo yo Jisu Henry Judas Iscariot anda bala di yo Jisu dalai hogis bai rupa hoy ka don ka jingba be ka jong u baule kumta ka don ka jing smosi jong u ene ka jing smosi jong u Judas Iscariot ka de ka jing smosi bakan ja perthai ka jing smosi jong ka perthai kar hadu ba onda la smosi palat u hasila de
bat uyap no hangta abu hap no tulai kasi bait sa kasnir ke jong ke jingyap jong kalau ke jingyap ko kot ilang ta kadao parlo ba iya ko pidon na pleng ke jingbom mana pleng jong kata ke jingbom na subat map la di don kam ke jing susi ba riu play kaban yalam ya pi ke jingyam kababam jukut nalor jo kata ka benta ka ba arpat jet ban bread no ya kata ka jing khang jet ban bread no ya kata ka pop jet ban bread no ya kata ka jing long pasniu jing long boman but one ru but one ru ahmad jongle wat nom bat alade wat nom kun sa alade henry bread no so uji su i no agi kejap ke uji su ka bible ke thu yangi naka city ko kong yo anes ko long kong dekat bakhandai gong baladangi plano ikipop jongi long bayai ne ban map ikipop jongi bat ban pen khoi yangi na kata ka jing bom hok jongi bai ulong bayai ne kalau ada pi plano ikipop jongi lada pi bread no ita ki pop ki jong pi lada pi e no ita ki pop jong pi au jisu baru ne u jisu wa u badang e ya pi udang la ban ma ba pun ko ki pop ki jong pi baru nang ta ka benta ka balai pat nalor ba pi pai ki pop ki jong pi nalor ba pi e no ki pop ki jong pi ka benta ka ba buat pat talong ban bu ya ka jishania ka ba pura hau tulai ka bible ka hikayat yangi naka kitab proverb kau nget how try daga do not baro wat shania ala ka jong ka jing shem kata ka de ka ega baka tin ka jong play ko nget how try daga do not baro wat ai ka jing nget jong pi kan long tang si sien si tayo si sien si penai lane teng khat lano henry nget how try daga do not baro man ka clip mat jong ka jing em jong pi bo ka jing shania how try balai bangi dong kaman shania how try namar how new try ubang nginget ubang ishanya ulong ubayai ne ulong ublay ubabat iki kulat ubanom ino e pi ong ka kien jong blay le ka ong kumnes ngap Philippi kal nong badeng kong de khot ban rio kong banga dang scam ya ka nehi bauta ubalas dang api ya ka jingle babha un penjanai ha do kasngi u Jesus Christ Bible ka ong bauta ubalas dang api ya ke jingle bapaha kamo du Jesus Christ ubalas dang angi ya ke jingle bapaha abang ingat ya sedang ban tray ke bapaha sedang ban le ke bapaha ke jing em jong pi ban penjanai ya ke jing em jong pi kat hadu ba pinda ya siam Jesus mar ina kata kadau ke jing khot akan ke clip mat jong ke puar kolong one ban net kata do not bango how Jesus net pura how try ikum ta perlok ba ye ada pidon apa jong pi Udah na pring juga jing em jong kapop mat phimla su ban ma pila dir pila persyang bun sin phimla su piak sak bun sin pikla thya kala dam pi chutelun ki tayo ki banai ki snam ga jing em andai pi syam be jal de bomla su ban ma pi kapop pila le abun kong e kalong don e ga jing sosi pariu play ka ban yalam se ga jing em ka benta ka ba ar kalong e no e ki pop ki jong pi baro lai ki pop jong ki baro ka benta ka balai nget persiania ang try ka do lut pano tu bling ker khu ya pi we ki wasngap sa skore tien ka jong u kani ka clip ma dongan duai ko pan jong iba ben ngawan banda makmat jong me kani ka clip ma jong ka po ai ngo ya me try nam ta kani ka tien ka jong me ka bangala kran kin ko try pring jong ni ki men sim ki bo koror ablay jong ki wasngap ki wasya skore ai kani ka long ka jubab ki ka jing em ka jong ki try Bakin penrit yala dia kamat dik sangti ke bedang buat ke jom ikin plai ki pop ikin shania ame doni kata ke jing snusi baru play kapan yalam sya ke jing em ka bom jukut hangta kin la ban yo ya kata ke jing maaf ya ki pop da ka snam ka jom hangta kin la ru ban klet ban maaf no yala dia na kata ke jing le poman ke jom ki a play jong atrai ke khu ya ki ai bagane ka kien ke jom ne kalno ka jing ka khu ya ki namar ka jing maaf ka bashisha ka jing maaf ka bakrahai ka don hagas nam ka jom ka jing yam jom me halo ka ding na me khot bakat ki bangai ame kin yo e ka jing em ka bom ju ko tung ta try ai bakin bu e ka jing em ji chan yang ame aga ka teng ka jom ji su na dua pangapan gini paro amen to blame